Khubor Pibaro Shaktup Khubor Jangi Kadon Bosco Media Network. Ini Paishosh Kimat Kibakongsan. Job u Eugene Sinlingdo yaka election shiteng samoy na kabenta ka Mauplang constituency. Lum jingalang kerki kaseng Congress hadin barem election shiteng samoy. Rakhi ki para banget Catholic ka Shillong Archdiocese yaka All Souls Day. But heng kali halinti banit sora bad nong stan na kada ka jinglet phai jong kin nong job bad nong rem election. Tementang ne phai ki Khubor ki bakambanya. Ukun cenderang u MLA bala klat no uba SK Sun kata uba Eugene Sinlingdo ubala i no shadien ki kamyale kai football ula job ke election shiteng samoy na kabenta ka Mauplang Assembly constituency. Uba Lingdo ukur tong jong ka United Democratic Party ubala ang not ban bod iki ding jar jong ukpa jong u ula pen liam yu ukur tong ka Congress uba Kennedy bat tam yu da ka 100,000 South pa iwe vote. Uba Eugene Sinlingdo ula yo hadu khatlai hajar arspa prapusan vote badukur tong baklain persha jong u uba Kennedy Cornelius Kiriam ula yo prahajar praspa prapusau vote. Ukur tong bawan balai kaseng san hima sima NPP uba lamprang bla ula yo san hajar shispa lai vote. Ya ukur tong ka UDP uba Eugene Sinlingdo la kershan da kaseng san hima sima Hill State People's Democratic Party. Ya kani ka jing new vote lapan long hamadan polo ha Shillong haplen ka jing kan hoi risa bat ka jing ya kawe lama haplen ki nong kershan jong ki seng san hima sima haplen ka jing shit kar angkas ngi. Kaba kongsan kare ka jing iet jong ki pat ba lingba ki kam ki paper bi pai la le ki lai I ki la sakhi hi but lingba ka jingwan jong ki hayeng ban penslu ringa bangan yeng ban budden ki kam pa ki pat ba hiru ki dei kasur kumba ki lawan ha katu sngi but kumenta ka sngi kade kasur ka jong ki. Obviously my priority would be to serve the people at the utmost level I can. 1 year is a very short time. As you know, the past 2 years, even in times of COVID, the years have just passed on very fast. So even this year, this coming year, 2022, is gonna go by very fast. So in a year span, I'm not sure I'll be able to complete as much as I would like to, because we all know the works that he has done and the works that are pending. So in knowing that we are a state that has a lot of climate changes throughout the year, and there are works that depends on climate as well. Ukurtong jong ka National People's Party u Muhammad Abdul Saleh ula job ke election shiteng samoy na kamenta ka Rajabala Assembly constituency. U Muhammad Abdul Saleh ukurtong jong ka NPP ula penliam ukurtong jong ka Congress u Hashina Yasmin Mondal batam yu da ka 1,000 khandai spa arpon riu vote. Usale ula yo hadu khatwei hajar praspa arpulai vote badu kertong baklain persha jong u Hashina Yasmin Mondal ula yo khandai hajar praspa khandai punyo vote. Ukurtong balawan balai jong ka United Democratic Party u ASHA Health Shira ula yo 9,000 arspa sa punyo vote. Ukurtong ka BJP u Kingston B Marak ula yo tang lai spa lai pulai vote badu kertong Shimet ni Independent u Karla ar Sangma ula yo arspa sanpusan vote. Kasuki nong mikmat na kabenta ka Rajabala Assembly constituency hari lom garo kalat thili na kadaw jong ka jingkla no MLA jong ka teka Assembly constituency. If you look at the past history of Rajabala, since the NCP time, we have never won this seat. In the 2013 election, NPP got a mere 450 votes. In 2018, we got 4,800 votes. And this time, we had crossed 11,000 votes. So I don't term it as a close contest at all. It's a very, very, I should say, great response from the people. It shows the support and the pro-development work that this government is doing. And therefore, it's a clear mandate for the government. If you look at all the 3 seats and the results, in all the 3 seats, the MDA candidates have won. So it's a clear indication towards the work that the MDA government has been doing. And Ukurtong jong ka National People's Party uba pinyat sings ia mula job ke election chiteng samoy na kabenta ka Mauren Kening Assembly constituency. Uba pinyat sings ia mula tam ukurtong baklain jong ka Congress uba Highlander Karmalki da 1,000 praspa khandru vote. Nakaliang ukurtong ba job uba pinyat sings ia mula yo hadu khat 1,000 shispa
nyaw punyaw vote, bat ukertong ka Kongres ulayo khat arajar laispa hendriu puway vote. Ukertong balai uba Norbert Marbo ulalong ukertong shimet ne independent ulayo shihajar sauspa vote. Ukertong independent uba Ersen Marwen ulayo sauspa prapusan, bat ukertong independent uba Arbiangkam Karsomat ulayo arspa katsau vote. Kasukindong mi khmat na kabentaka maurang keneng assembly constituency kalat Lino hadin ka jingklat no UMLA uba David Nongrum. Hamtam na du menchip senam bawan kini ke pandemik COVID-19 ngi kwa ban pej kini bat kum juru ka kani ke jingjob jengi menta kani kenti kandai baik ke jingkerman namta kitu ki bedok kuba rangli ki juki namta kitu kuba si bedong-bedong kam shisha ke jingirap nengi kuki nomik mat hamtam na ka government pai ba hi baro kiba dan haman ki Shillong man ki dong jong kani ka khatlai mo kani constituency kiba lashania bat kiba la ai ke jingkershan yengi hakani kenti na ka menta ka jingkelah te ngaso burom hadu kata ye ki pai ba kila shim ya kani ka rai ka ba si ka bah nam ta jongki bat ngaso ban ong bakani ka jingjob jongi hakani ka singi kanamdai ka jingjob jongi kum candidate lane jong ka party lane jong ka government ndai ka dai ka jingjob jong pai ba ka Kaseng Kongres sa Meghalaya, minta kasing kalalum ya ka jingyalang bekerki ha Shillong, hadian bakani kaseng kala rem ha election chiteng semoy ha baro lightly ki constituency. Habakren ki nong tokot Khubor, kawai ni kinong yalam ka Kongres ka kong amperin lingdo kalaong, bakani ka jingrem jong ka Kongres kan penlong ya kaseng banam sange banyakun. Ka kong amperin lingdo kalaong ru bakat daw jong ka jingjob jong ka NPP, kadai na ka daw jong ka pisa. Persiang kat bala ungin wan lambi kini ki isu sakmat upat. Ban pani kini persiang ke jumpi. Bila wan lam ru kumat upat ba yang jingker pak red ke jumi ban ken mau ki kinong yalam ke jumi ki ba klat no shiteng semoy. Tin rengi yu i bakar ka results kalong. Nida buram ye ki nong persiang jong keseng kongres ki ba klem ki. Apreng jong ke jingkun show jong pisah. Ni bapa pisah kalau dari kawai ke belawan beri shibon haka imlang ka salang kujungi don ki boong bato hato kani ke result jong kani ke by election hapo state kujungi kan ke INM ya ke jingwan jinglong jingman jong ke san pertai lo atulai ngingi ong ye pi ngimla bangin jubab kata nomor ke result kalau kundi hapdeng jong kita ki jing e ki bobun yu ba dang job hi ki candidate jong ki party ki bodor kang sorta de wala kataru ni ai kublai shisha ye ki nong kershan ratba jong ka party congress ki ba klem ki kading syapan ben na kadaw jong covid hadu menta mene ki commercial vehicles ki taxis ki nyo tang man fly ki terus ni jong kateng ki hapya te ta odd even kita gidi issues making thing ngong kwa kung cuklat no issues rengi kaseng kongres nginyay keren nginyay walam ni kini hakmat upat ba bat nginyay kerpa kia ki nong shong joga district kam tam jungi kumbang yui arteli election ha district jungi rengan bat yang kita ki issues ikane talong ini ban perkat dip dan kam ne man keren issue maka election kung makalong ti iman ka pisahi kalasu Pelasu kontrol kata ban tanpa mga ong kibot pakaseng kongres kayo pan ni ay kublay gitu pak ke kibodan kata kajing ba klik lang ba mangi kinong yalam jengki banyak keren iki issues hakmat jok kajat menteri rumah mangi barok ni itu Nakaliang UMLA Baminswa baduduk ka Khasi Hills Autonomous District Council uba PNCA mulaong baka Congress kamde ban no mensiam namar ki kertong jong ka kila rem tang khandiat vote hapedeng ka jing the pisa jong kitu ki badon ha kabor hapo boragren khatar hajar butang kabutang Congress hapo rajbragren maximum more than 10,000 19,000 every ka jumita ka butang Congress ya kumung inong bangirem haga bakut in hapan defensive ele to ngai tengah ba ndai bagi Congress ki mi ban join bagi party handai ki wei party kin join bangin magi ibu ba
Kiwi parti dan bukan. UDP hapo Raja Bala minus ASHA di sini dan bukan. Tengah iba kiwi parti dan bukan. Ni dan bukan kemudian. Ki aspiran kita bandi. Kita ini sekarang bandi nak parti jungi bantai kiwi parti. Tendai ki nomor shan kita punya. Pada masa ubah Imram akan ke election, Imram haka mo electoral bahkan jadi berkaitan kami kebut tendai tapi baik bah. Nalor ba gelami MDC Congress banyak persya ya parti. Nalor ba huge amount la spend nak jungi still dengan survive untuk gimana bah. Tengah try Imram ada ajar mulai. Kami orang very confidence. Tapi hari ini kita mengisul koi. Kerana ini ya kapor nak benda bagi sahaja sebab pengamprin. Umuban terkan nak benda nak bagi make sure bagi wana kapor kan ajar mulai. Tementang ini pai shwa shiport syaki jingpen benar. Tementang ini pai biang syaki Khubor ki badangsa. Kekenhuan ki hinriu tili ki self-help group ki badon hapok kalama ya kabala tip kum ka yai ne scam village organization ka badon hakashnong umtari boy district mentakasi ka arterik unai wing kalayo ban rakhe ya ka jingta bashis nem jong kaseng balayo ruban od da ukek. Kum kadak jong ka jingle kemen hagate ka jingelang uba balaji rani uba longru u MDC jong ka nongpo constituency ula sheme ka benta kumu kongsan ha ka jingdon ringkat ka cluster coordinator ka kong I lingdo ki nongkit kamshnong ki longkemi longkpa ki kun samla lembat ki hebrin. Benak liang jong ka VO kalapin ku buromru yaki arngut ki nong trei asha bat aganwadi ki ba longkum ki shipai ki ba trei na ka benta ka kot ka kya hapo ka shnong khamtam hapadeng jong ka jingwan len shop ka klam COVID-19. Maria Egyptians padon burong jogi. Oh, di onda, she's Meghalaya. Kadegas ni bagmen baru, parash no parata.
para bangit Catholic jong ka Shillong Archdiocese menta ka singi kila rakhe ka singi ban ken mau bat ban duai na ka menta ka mensim jong kitu ki para bangit bat reuniam ki balak khlat no ya ka ni ka singi latip ka All Souls Day ya ka ni ka singi la rakhe da ka ba penlong ka jingpen bentaya ka mas bakun do Archbishop Victor Lingdo bat ka tu ka ningut ki Lingdo hakil haulum jing te blaim khra jong ka balang Catholic ha Shillong la don ru ka tu ka ni ki parish ki bala rakhe ya ka ni ka singi da ka ba penlong ka mas bakun hakabe debat kani ka jing lenyam halum jing tablaim kra menta ka kanti ka long ka pakanja na marba ki bor sarkar district administration kila sha tang arngut chi yeng bandon ha ka ka jing tab nanong ka bakhasan san puwei san punyo wang ka jing yap namar kata ka dei tang ka jing kela kam dei ka jing duno ka da wang ho jing yap padran shei langoy ya pa ka jing yap da ka bor ka jing mi pa dong jisu magta ai ngo yo play bo play ra job tiao ya ka jing yap nge tip sharu ha ka si khau ka si bisha ba khadu ko malong ha ko kospa jong matio sa kusan lai kuai lai pun riu jisu pen kan mau yangi kata sen ma phile highway para baret changa phile anga wan na makata shamsa ban nga ha bading bun kini kin men ki para ila persang balep hayu play ya ka jing rakhe ka All Souls Day la penlong ru da ki pai reungit Catholic hanong po riboy district hakabe debat kani ka lenyam u Father Augustine Kutala ula bentai ka mas bakut na ka bentai ki banget Siem bakoit baro ka borom ba ka jingero junom la junom. Amen. Number news pa South pa nyo bungoy South nyo iwe Hajuai la yo urban penlong ka mas bakut do parish priest ka juai u Father Hilaris Lamare ban rakhe ka All Souls Day ha kani kasni Amat changa ya kaban IT na kaban ka joki Sasisian pat ki seng bhalang ringkat ki pat ba nong shong shnong ki bahap po ka raj nong khra mentaka sini kala mi biang shakhmat bandawa weng no ka dukan wine store ka bala tay penyang ha kapot ka shnong ring ksai bat lum berhing kane ka wine store kade ka balong trai do ba Cornelius Kharhunai marhabakran ki lap tai Khubor ulaong baka jingpli kane ka wine store kade hadian bula de pen biang lu ki kot ki sla bat ki jingdon kambaro ya ketika jing persal asnok tilang da kinong ilam ke HYC ki bela yang rangba ban persal ben hado bakut batu jingdon juga nego wan store ne kan sa yalam baklai ki kursam lajungi kan yalam sri jingdon bat kunjuru ki ban jenjar ginde ki lungkumi bat ki kun ki benangit
kumbaba baro ila dia kata ada yang ini coba ngapil si Khubor kita dipet la kalong si district administration la kalong Khubor penyak hima ni sodar keraj tunjuk Bukin perhat bahaya kan ikam. Nomor tadi ke kami kam in ke jongi. But nagaliang ke jongi la dalong ha kano garukom ru. Minom sya dalile bakani ko wansur kan don ha kan ke jaka. But saisin ngaban nak bentang du try ko wansur. Bahwa sisya ni hangne ngilong tibri ki baduk binak lindung indak jumlah. Indre nak kadau jong jingle jong pi akan ke kam. Kalau penolong yang diberi jongi ban ino pada kam rumah ke jong pi. Kena kadau buat nom ibenduk yangi kino Shillong hakini dikhan buat nom ibenduk yangi namar batotip balada upai ba ulah bitar de nyimnang banong ke ban jihadin. Mentang si kalau don kajing tengkali nadu mentang step hadu janmit hak dilenti ban lecha sora ban nongston na kadau jong kajing nyau yeki vote heka election chiteng samoy na kabenta ka mau plang ban mau rengkeneng hamadan polo kajing wan tu jong kinong kershan election hamadan polo ni kisnong kitau beper jong ka mau plang ban mau rengkeneng kalam pelong kajing tengkali ka bajur halenti ban lecha sora ban nongston kene kalong bekinong kershan election kilawan tu Shillong ling baki kali kamai bat kumjuru daki kali shimet. Mazakir ki Khubor ngila po siya bukod, tak hadu bangini siyang biyang kubli sibon.